Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kinong hikai kontrak kibaran hapo ka Shatri jongka Meghalaya Government Contractual LP School Teachers Association East Castles Unit kila kerpat ika sorkar jela bahkan alat biang kinong hikai school. Basyutong kontrak bat iki ba fail ha ka examen Meghalaya State Eligibility Test. Bakin yakun biang ya ka examen MTET. Hakawat ka baar hadin ba kimshem lala ban poi syakatong hakawat ka baningkong. U temporary secretary jongka Meghalaya Government Contractual LP School Teachers Association uba khonglam ha ka jekran bat ka bat CTV hadin balawai ka jelang ha ka pratrek matabna jileu arajar arpo. Ulang babon na kinohikai kidai ki balapalat karta wat kam wat jam bat kene kan bu jinge bahai ki bandang wat kam syawaipan. Ti ngiwan khana khane nak benta kinohikai government LP kontrak jongka Meghalaya hibor kawai halor ka benta bakum kinohikai ki bal syakri slam ki bamla jakane ka exam jong usnem araja kapra tingidap dek jing sosi kabakrau namar batang nakataw bangimla ban pasi kan MTET exam ka sarkar kan saweng no yangi nagakam wan lang syakri dak isnem dak postnem ti ngiwan hani berpersengo ka sarkar bakan le ai nagabenta jungi kum kinong hikai ko syakri slam nagakam kabaar ka point kalong baga karta jungi ro kalahe bat ngimla syu ban yo kuwi patki kam ha kino ki department jong sarkar bat kabalai ro ngakwa bersengo ka sarkar na lor bagane ke exam kala don lupa ka kenrum kenram ha ka baga jingkeli kala lik ha ka wena ki sentar ha ka rohil district redengri te ngidap da ka jing sosi bakum kinohikai gi bal syakri islam ki bamla jakane ke exam ki kwa bala kundu ka sarkar kan ailat biang yangi bar kane ke sentar ka baga jingkeli kalik banile biang yang kane MTET exam sa sin bat ka basko lengoro kat kum ka khubor ka mami how not is new baga basong si yang i kumkin hikai hakakot kubor hadin balalik ke jingkeli baga pausa ka way pat ka scam jong kana ke exam kalong ba kito kino hikai mensyua ki baladon kerteng hakaten list jong ka sokar kila bantho ya kana ke MTET exam ka bra shudep shen man house nem arya karfra bar kane kalong kasaki kat kum nagan ka kubor North East News le TNT hakaba kine kino hikai baladon haka list haka tented list jong ka sarkar ki kila bantho ya kan MTET exam te kum kino hikai ba perkhat ya ka bha ya ka jing phalang jong kino hikai baro claim da kan tho ya kine kino hikai buyo bantho ya kan exam handa ngi kren ya ka jing sisya namar ka pau haka ka kubon ka North East News haka live hoitrik January aja ka kandai kum kino hikai bala syakri slam ila pendep ru ya ka way na ki kriteria ka badan kamtam ha ka primary education kata kalong ka DLED course dimensua ka sarkar pat kala mensua ka sarkar kala kwa ya ki kum kini hikai baradin kata bun na kini hikai ki ba fail kan ka exam kidai sudah ki diploma holders but bakum baka ailat mensua ya ki way per kini hikai ki baladon ha ka kam but kumju ki ba fail ya ka DLED course ki kwa ro baka sokar kan alat biang yangi kum baka alat yakini hikai ki pamen chua sotrik nawing ahli kapra haka baka sorka jela leng ba u minister beremburam jongi bala kemenan boy u ong ba kane ka MTET exam ka long tang na wanta ki fresh candidate ban pedi kum ka jing sisya ka long kum ni ba haka kor kubor rupang haka sotrik bunai bakat we ahli kapra wedok semester dengan jelas tak Meghalaya uba la kemenan boy u ong ba kane ka MTET exam ka ban sapenlong kalong bitang na kabanda ki fresh candidate ya kinong hikai buladon hakakam ka sarkar kan penlong pat da ka way ka exam kata ka MTET kata ka in service MTET exam bar ka kerpat yung ina ka sarkar kalong baladalong ka bala kum ka sarkar ka pet yangi kum kilakun kilakti ban thawlan tilem yangi ban nombe lakan ban nom pendu yangi nakakam dari ban pennai be yangi hakakam kum bangala syakri islam ban ailat yang sasisin bangin pendep ya kan MTET exam bagaimana kum PUI bangala peni ya kadang
de TNT ka papni ala hui tarik Januari atar handai ka long ba war gitu ki bala don ka tintit list jong sokaru ki yo on ne exam de peni ba don ka jingkendum kenram bar ka banengkong du ka long ka wei bakal alik lupa ka jengkeli ka bar ka long sakini ki yo on ne exam ka taru ka langsung ke bar ka balai ka khadu ka long ka poin ba balai ba hadu kan no kata ka kita kinong hikai hi kimla ban thok ya kata ka exam kapan nak syajar aspat pemut tang aspat pemut kipas kata aku belengok